Ka Executive Committee jong ka KHADC mentang singi ka khanyok tarik unailar arajar fulai ka lale punya kendu ya ulat jong ka jela pagi chauhan man pan pau ka jing sunggu bar akuble ya una mar bula a jing benjur ya ka we ka an ka brathau da ka District Council kan ai ka yede bat ka yoki hat ba kum juru ka kan thup ya ka jing od kilo bat ki de ka jing mentoi banan ra ikinong rap ya ka dile thu du bab punya jing sim ba chief step member jong ka KHADC nak lengka council kalau penpau je sungguh ulat bag on lamba kan ka an kan thau ki bubun ki kendon hak ko nyarap ki kenong rap hayo hat ba kamjur ki de ki jington kam yang ki paj ba ka bidi ba ki yo ki hat hak juga pon nak leng jong ka council kalau ya kren halor ka klan bil ba ki de ki an ngani ki bil ki bla pas ngani ki mujur de council ya ka bla penpai bang seka council da ka district council affairs jong sarkar jelah ya kren kat tu kan itali ki mat ki ba kongsan am be de ba ka kam jong ka council kebeningkong iwan ban ai kublai ya governor namenta ka we ka bill ka badang shuyo e ka jing menjur dang shen kata ka de ka Khasil Autonomous District Regulation of and Control of Market Act ka ba lalong an menta but kani ka act kumba menela depan brief shifi da EM in charge jong ka market congress bakalong kabadon kam hadu kata-kata kenika an namar ba abang ipai ka jing long kerpang jong ka KHDC ke district council halmi po mekhalia ka ba pek bakmi yaki riti ki dustur khamtam ka yo ka hat ka khai ka ba ka de ka we ka benta ka subject ka ba ka district council ka pek te bat kani ka bai de ba ka yo ka hat ka donjing te ba ba ki brio jungi khamtam ki nong rep te ka jingyo jungi kini ka bill ban asen do governor but menta kala kelaan kan long ka jingkut nama limba kini ka act la aibor ke executive committee ban wanra ki rules kumno banang kampen janai shushu banang penbahas shushu ye ki rukom pentrekam ya ka khai khabar ka jing yedi yathiet hayo hahat la da ka long ka yo jong ka district council lani lada kalong kayo jongki kima kibadon kam tam ngipet tangini kayo do kablong kaway naka yo kabadan nam kabala pau bha bat kabangi jutip kum kacak riu kayo kaba pen bit pen biang kaba pendap kalong kuka liangja ya kacak riu khasi te ling ba kanika agru ni suthu bala ban wanra kini ki kendon ki rules banang kampen janai jing trekam hakanika yo debat kiwi ki yoru ki bala nang kha la nang mi khamtam hadin ka jingwan jong ka klam covid-19 ka bala penlong le si ki babun ki brio ban seng ni la ki jong ki yo ki bentawa pher te kani ka andru kan kentup lang ya baro kum kini ki ja yoru kenang makanam don ka jing sha le ben ge sha nyon ben la da ka long yo nong die ne nong thiet khamtam ki nong rap bat kiwi te kata de baningkong ka ba arpat ni krenru ya governor hakabai dei bat kini ki bills ki ba lapha chani kini ki bills la penpai ki ba don menta hangi ban penbit penbiang ban pendap e jingduna bat ye kini ru shen hi nyotuli ka dei ka bills jok ka ilaka department bat kawai di ka klan bill te bat nakaliang ka isi ka ba menta ngin shong meeting no marmar ban yo ban penbet ini jingduna batang sudah penbaik ya kini jingduna ka bede kini ki pratli ki bills bla penpai da ka DCA ling ba ka expert committee bat ngin yo ban pha biang ban nilai kren yo governor ba habide ba kini ka klan bill ru ban ai ka jing menjur bat ka basutenat ba kum ka isi ngiwan ban ni kendu governor bangila shongkai slam ba ya ka ba ila penpau ya ka jing kemen ya ka ban ai jing trelang bat ni kum ka council baru ki babun ki bills ki ba ngin nang shna nang ni shkhmat menang regulate nang ni ban legislate nang ni shkhmat hapo ka house nakaliang governor in ai ka jing menjur kita di kikat tu kat ni bat kabalai pat kabangila invite ru ya governor namta ki kindon ki program jong ka council let's say ban inaugurate ikinunu ki project jong council hakini ki khendiat por ki banwan bat ki benai banwan bat nakaliang governor ru la long bakloi ban penpau ita ka jingkemen ba kwa banwan ban ya don bentalang bat ni harta te kita di ki likely ki mat bat ngaso ban kerpat ya deputy CM jumiru ban yekran kam janai
habis ka jing ya keren menne kaptam bai dei ba kini ki 6 schedule ba ki Itu na tak berpas ya kan ka act kamu kini declare ki bakin long illegal na ano. ki sisin bala don da ka ai kamut ki ba pen kenya ka ai ki la long bi ai te la ban shim let's say la pen shidom ki kat kum kita ki kendon ai ki bala pu te ki pin sutu ba kani ka issue bat kani ka jing jung ki nong rep khamtam habi de ba ka jing shaot kilo ka ba kha kam shim dei ka badang mentah kan mau hakani ka dem ka jungi arajar khat khandai tang mas inform ka isi kladon ka jing ki ngach pen kan mau pi saus nem tam shwa but lawan daki nong rep ki seng bhalang lawan hadu district council ban pensmo ye kata ka jing ka jongki ba nakalang jungi ni hapan lei but they ha ka tu ka snem bala sawan la form ye ka committee ka market farmers committee but habidi ba ka tu committee sami kini ki jing keren ban wala ki bills banga so ban ai ku blai kerpang ye em in charge ibabat ka market claim shong thai ila le homework la trishtom ringkat pakai isi berkawai but ki members barok kawai ya ka bangin yo pas ya kani ka bill po house claim da don manu ba penwit la yo pas but nakaliang ka MDA government ru nadu pakawan kani ka government MDA la shnai kani ka export committee kawai na ka committee ka bang pacudon haki senam ki beladap haki por ki beladap kabakan baik benya take tangi ki bills ki pas na ka district council but hakani ka export committee la don the officer na pot DCA la don ki export na ka law department na ka district council but kiwe ki banya ajing mud but limba kani ka export committee la yarap ru ingi ban kampen jana shushu ya kinu ki bills ki bangi pas but they halor kata ngaso ban ong ba menta kasngi ka de ka jingjob ka bangi kwa ban penpau sho pai ba kini ki santali ki district apo jong ka jingpe jong ke HDC ka wei bangi la yo mata dang shen ye ka market act ka ban yarap ki nong rep ki jongi but ka ba arpat claim da kelet kwa ban pensmo ki pai ba ka jingjob ka ngajak ben rio ka de halor bangi yo ya ka lan act kata ka bol bangin sutu bangi long try sha mangi ya ka khando ka siap nyopo teli ki senam ki layak ni la don ke district council ka provision ka 6 schedule la ai bor ni ki MDC ban shnaan ban wara ki regulation ki babiang babet namenta ban penklanya ka jinglong try ke jungi ya khando ka siap ban nyopo senam mdon ni ai te dei hadu kani ka term ka bamenta ni yo ekalan ak but kani kalan ak group kelapan sup bakal long jingker hui pai ba namar ba kitu ki brio ki badan kami ke jingkershan hakanu no ka kam ba ki don kam si kershan na ki bank kershan na ka government kershan tang da ka registration ka ba ki le land records registration hangi ban yo ka land right certificate kilala ban avail ye kinu ki jingirap na government na ki bank te hajaka ban le register po sub register office jong DC la ne ko state government hapsiu de ki bun lak le setang kuma khendak i area jaka mentawan hadis council ki siu tang ba ka tu ka ni hajar kilala benyo ya ka taka sernot ka ba pen scam ya ka jinglong trai jongki ya ka khando ka siap te kami ka diki artli ki bil ka ba nakal yang jungi semua ban pen pau ba ki pat ba kita ban sungtu ba nila yo shisha ya ka jingjong kum ka council namar bagi dang yo ya ka sen jong ni ka bill ba kala long an dang shen tila ai boru ya ka executive committee ban frame ki rules te nakal yang jungi ka isi ni la IT kini ka kam hai EM in charge jong ka market ban nang wanra ban nang slok ban wanra kini ki kendon ki ba pair ki ban long ka jing mentoi ya ka ba shua bangin yo ban pas ha ka isi te kamut kan ni menta kan don ha ka stage ha ka benta ka ba EM charge in hub exercise ya ka main jungi ringkat ba ka department ki kita ki mat ki ba kham kongsan ki kendon ki ba don kam ha ki ban long ka jing mentoi let's say ki nong den den nong thiet ni ki nong rep ki jungi kan ni ka long ka ba nakal yang EM charge in sa pendepat let's say tang shudep ni What kind of punishment? What kind of punishment will be given to the violators? Ka ban batai lut baro hange ka kala
kelak don te henry ki rules nginang frame let's say ondala dep kita ngin salak ban kam publicity la kenang ba ki pai ba ru kintip kinong rep ru kintip kinong khai ru kintip let's say tadi ka practice ka baki la jule pros kata kin hap tip bam talak don ka an se mla shu ban le punta te kilak don kita ki jingpen stom alang kijong te let's say ia charge in sa khot biang ni pi ondala dep frame we can ki rules but it's yo ban semua dengan sen juga gubernur jing dei berki bill ki bangi pa sini berong ga market regulation amendment pergi ma ban pindah semua ke jing dei berka lanak dong kasih lah discussions dan lalu kata ke purpose ke jungi ke bangi gendu kolong bang gubernur berka district council kidon ke jing dei ke pecan a very close relations tahu kalau bala di pay bahaga provision juga 6 schedule the only authority to assent all the bills regulation is the governor takada wajingan jungi kalau kota sibiset yai barka jing sungu respect yai malu ude constitutional head leseng la panong haga jingi di barka 6 schedule nong bagina yo pan ima ki right ki dong baro ki hap hapoka jing pe jing kri juga district councils but ngidon la ka jong la jinglong ka jongi bakerpang banyak ban safeguard ye ki traditional ki practices custom ki jongi leng ba ka zikshidil mungkinat bo gubernur la snufu bah ka jing de barka kamram juga district council but kumbala on siam karena beteng ka jing de ki jongi kam kam de don program nginang yo ban invite ye nang bangin yo ye kapan namata ka jing jan bat gubernur Lagar patu bagi bill kita tangsa, share ke expert committee le sekan supply, request gubernur balkom nu assembly mi bill kenang ba na ban codify lu yaki an haki hima haki right kenang ba ka jitri kam jumi kan long kat kum ka an balap ku bor hada district council